Pat ba baro kani kalong ka jing pipna ka badan kam. Ka office jang ud district medical and health officer Ribhoi district nongpo kan pelong ya ka jing pendi dawa ya da jing pang polio habaro ka wei ka district jang ka Ribhoi ka ban sedang nadu ka shiterik hadu ka lai terik urampang hajar puwei. Kumta nga kentu ya baro ki kimi ki kpa bakin yalam ya ki kundet jang ki baro nadu ki badangka hadu kito ki bahapo sansnem karta sya ki polio post bala penbet lupa da ki health center hapo ki shnong jang pi. Hikerpat red ya baro ki rang ba shnong nong yalam balang ki nong hikai school and ganwadi workers ki ashas par kumjuru ki seng 3 months ngau bha bakin ai lang ka kti ka mon ka kti ka diang na ka banta ka kot ka kya ki khunret ne ki khna ban yada na ka jingpang polio hapo ka district kublei shibun